Haka khatwe tarik yong Atiar Punrio ki Home Guard volunteer ki badan hakamra ha Karkhana Mawluh Chera Cement Limited MCCL kilawan mi hasora police station ban modoi ejahar bakawai ka point 303 rifle kalaja na storeroom bat kumta ki bor pulet ki register mokodma halor kani bat penlong ka jing token katkum ka Kyrwoh ka khatsau tarik yong Atiar Punrio ki bor pulet ki laong ba ka por jan miet lakem ya Ngut ki brio ki bakdo dan keti hakabatu ya katai ka rifle katau shai bor lang jerwa arpuis nam namarai thamai sora bat usau bor shooting arpus nam namau kisiem sora hakajing to ket kila pla bigla shemek rifle nak administrative building ka MCCL bat buri ya ka hayeng ka kong alpha mary jerwa nongsiet kimi e usai bor lang jerwa ha mau kisiem sora lapen long ka jingkhnra ha ka jelam ya kitei ki arngot bat yo kurup ya katai ka rifle na katai ka yeng bat kham hadien lakem sayo weipat ubal tep kerteng kumutei lang sokhya khandai snam namarai thamai sora ya kini kilai ngot on saya lam tian bishar hakasi babut hakamat iyeng kasari Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya